Israel kolong ba nga hishiment nga krenben na kamenta kini ki future generations na kamenta kini ki un samla ki jongi naman nga ngets kem kumi ki pa ni nilakot kata ka future Henry ngi hapat berkat babat ba syanu ki kun ki jongi ki boy tadi nak kata daw ba nga sayeng minta ke kenti napo na kitso Dan juga buat ni berasal sebelum bermuda. Kebening kong ke ba nga ngayon kadai ka jeng termi jong ka jeng di penbuat ke ba drugs mo ba baro kiwan ban complain ki ong ba beling imla le nam tau new drugs so bala kerni kat ni hangi ka snong ke jongi ti ya ka ba mentahi kat bangila nilai perkhan nilai syang ban perkhan walang yang pat yo ya kata ka jeng job lu and nilai syang ban perkhan kum kilong kilong pa bat ki pun samla jong ka constituency bangin le kat bala bangin rat ding khong ya uni ujing di penbuat bala kerni hantai hapok snong ke jongi ini bat nga ngek scam ba menta ka kenti nginyo ya ka jing kala ladang ikwa ya kata ka jing kala nga training kong ngin hap kala shwai ki jing perhat ki jongi Kenang bangin yo ya kata ka jing kala bang ngek scam ka jing job kamdum day tang na ka 19 South henry ngin yo hi na boro ki constituency tangkata brisho ka party congress kadi ka party ka bala rimtam bat haka jo ka por kadi ka party congress ru ka baay yangi ya kata ka state mo ti ningkong bun hi ki ong yanga ki ong ba ka party congress kam ju khnyot kamtam ya uduk usuk ukudup lang ya baro kadi ka party ka bakudup lang na baro ki liang ti haka bayadi bat kata ki ngatrai kadi katahi ka bapenlong yanga bangan jit pat ya kani ka party katali ngatrai ka pratring amin ka artering kan saay kata ka juba Kipidan ayu banong habaya day bat karukom try kam jong uni sitting legislator ubla job hado lai sin pet banong yes ya kata mla bandan sitting ulale ula aying ya kasurang kabala pensuk ya ki bun balang handre ya kabekut ban ay tang ya kasurang ban ay tang ya ko umbam umdi kampat biang ngatrai uhap ban pet ya kiwi ki jingduna ki babun kabadon po ka constituency jongi ita kimat ya ba khmat do ba pin terwasu pat ba kebening kong kalong ba ngan pen klang ya ka bor ki jong ki kan thailani ka women empowerment kabaar kalong ba ngin yele ban wanra ki kam ki jam nak unta ki khna samla khlang kin like ki jemlen ki basniu ngam ong bangan kular ka kam ki rei ngan wanra kita ki ways and means learning and penilen ti ki kam ki jam len ba ki schemes but ki projects ki badan ka government kabalai kalong bangin ya yele na kabenta ka hok jong ki khlung ki khna but kabasaw kalong ba nakabenta ka security lani ka jing shong shngai ka constituency ka jonga kamtam ye ki rio ki jaiban rio khasi but ki bamdei jaiban rio khasi rukum jo but ka wenga kwa ban ong ba ka jing kular ka jonga kalong ba ngan long kata ka side a very good listener ni ka rio ka basha score ha ye ki jing ki jong kwat ba khnang ba ngala ban ra ki ha ka runsan jong ka assembly ladang a job kum ka nomi khmat ka jong ki pun ki but ngam la ban kular ay hangi hadu ngan dawan hakubor nga kular sa sisin ngan ban yang kata kaju mga kular bangan long kanong sa score ka ba janay bhai ki problems ki jongki nang ba ngala ban rai ki karansan jong ka assembly ladang a job kum kanong mikmat ki jong